him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord, God of God. Ka jingpule na ka kitab u Malaki. Ka lynnong kaba 3, ka dkhot 1 haduh 4. Ha khmih, nga phah ïa u nonglam khubor jong nga ban pynkhreh ïa ka lynti jong nga ha khmat jong nga. Bad U Trai ïa uba phi wad un wan kyndit kyndit sha ka templ jong u. U nonglam khubor jong ka jutang ïa uba phi thrang eh, ha khmih, u wan, u ong U Trai ki paid. Mano keiñ ba lah ban shah ïa ka sngi jong ka jingwan jong u? Bad mano ba lah ban weng ynda u paw? Naba u long kum ka ding, u nongphrang, bad ka sabon ki nongset jaiñ. Un shong kum u nongphrang bad u nongpynkhuid rupa. Un pynkhuid ïa ki khun shynrang u Lebi, bad un phrang ïa ki kum ïa ka ksiar bad ka rupa, haduh ba kin da long kiba bit ban wanrah ki jingtyrwa kiba dei ha U Trai. Hangta ka jingtyrwa jong u Judah bad ka Jerusalem kin sa long kiba U Trai u sngewbha kumban barim ha ki por kiba la leit. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot 57 haduh 66. Ynda la pura ki sngi ba ka Elisabet kan ïoh khunlung, ka la kha ïa u khun shynrang. Ki marjan marpa bad ki kur ki jait jong ka, ki la ïohsngew kumno U Trai u la theh kyrhai ïa la ka jingïeit sbun halor jong ka, bad ki la ïakmen lang bad ka. Haba u khunlung u la dap shi taïew, ki la wan ban otsher ïa u, ki la mut ban ai kyrteng Sekharia ïa u, da ka kyrteng u kpa jong u. Hynrei ka kmie jong u ka la kem ktien, Em, ka kyrteng jong u kan long Ïoannis. Ki la ong ha ka, Hynrei phim don kur mano mano uba kum kane ka kyrteng. Ki la pyni dak ha u kpa jong u ban kylli na ka kyrteng kaba kumno u mon ban ai. U Sekharia u la pan ka ding lyngkniap bad u la thoh, Ka kyrteng jong u ka long u Ïoannis. Baroh ki la ïalyngngoh ngaiñ. Mar kumta, u Sekharia u la lait kren biang bad u la sdang ban ïaroh ïa U Blei. Ki para marjan ki la dap da ka jingtieng bad ka khubor shaphang kine kiei kiei ka la phriang kylleng ka ri lum Judia. Kat uba la ïohsngew u la pyrkhat shaphang kata bad u la kylli, Un sa long uba kum uei sha une u khunlung? Namar ka bor U Blei ka la don bad u. Ka Gospel jong U Trai.